video. Te hagane ka live video. Mga kum u YouTuber bat kum u kritik. Nga kwa ban kran. Halor ka jingjele jong ki kam sneu ha ka jela ka jungi. Ha ka ba kala pensyong iri ki ba bun balang. Te kat ba dang mi kitni. Ki kam sneu ki nang jele ha ka ne ka jela jungi. Kum ki kam tu, ki kam lute, ki kam syok breu, ki kam penya breu, ki kam war bat ki kam kidnap ki breu. Dang nem setiap ka khatsau tarik kunai lur arjar ar posam. Layo jing tibling bagi sosial media ba ja ikhlung iba dang saus nem karta. Iba keteng i isa viral indok monai na nora nong lumbri. Na nora nong lumbre. Mde nong lumbri mo. Iba dai nagas nora nong lumbre. Dia nakal yang kadunga ngasngau ja ikhlung mapli. Namar isuja lakaja klem don bayu i shano ija. But shano ile. Kajing jar ngai jong ki breu dei su kane kasin ka banikong re kajuja na kapor si kapor hakaba kam don su kajing singai ha kane ka jela kajungi namar kajing jele jong ki nong sun jong ki nong le kam sne kajing jele jong ki rusne takadau kam long su ka basingan ha kane ka jela kajungi nakle kajunga nga kentu yaki kemiki kepa to daya sumar bhai ya laki jongki khun to daya pet bhai laki jongki khun lada pi phak school ru phide ban lek on le chau namar ban su phak lek kum to marwe te umlong re namar perthem ta perthesneu khamtam haki jakasor dei tang haki jakasor re kinong kedong ru mata ki reusneu kila jelei bha takadau kam don jingan isu iya kane ka jela ka jumi te nakale ka junga ka kentu yaki kemi pa ba pide ban sumar bha ya laki jongki khun kikti khnang ba pinlat na kanu ka jing sya thombor ka jing sya kidnap ka jing sya rabor ki khun dupi bapli ikhlung ibadang sausnam sansnam ilajak ladon mano ba kidnap te kalong ka aka ke ba snosi yangi ki ba yoi ya kato ka kubor namar ikhlung bapli ibadang sausnam ilajak bat semlatip mano ba kidnap bat seno ile te kalong ka aka ke ba pensosi yangi ki ba yoi ya kato ka jingja te nakale ka junga ngakentu ya ka sorkar metraya haka jaka ban penlut jaka ekaksem ya ki no kino ki jing bom mentoy lane ya ki aka ki kam ki bom larkam sebhaban penlut ya ka pisa ban thit ya ki kosmtiat khnang ban yuk trap ya ki nongsun namar ki nongsun hakne ka jela ka dungi kala jelai ba haka jaka ban penlut kaya ka pisa ya ki aka ki bom larkam sebhaban penlut ban thit ya ki kosmtiat ke ya ki spy khnang ban trap khnang ban sentiat yaki nongsut yaki rusne te nakale ka junga nga kenturu ya ka police department ba kadai ban wat penstet yaitu ikhlung ibaja kumba phi penstet ban wat ya uraja pada kasona phimdei ban le suki haba phi penstet ban wat uraja pada kasonam kumta sebhaban wat penstet itu ikhlung ru namar isuja lakaja dei ban pet nyoben jane ban le silia namar
in a democracy there is an equality. Kadon kajing kat. But day basyar kat tang hakajing kren re kadon ru kajing kat hak majukan. Equality before the law. Takadao nakalian kajunga nga kentu jur ya ban sim kita ban nam ali ya ki rusneu iba pensong sir ka jala kajungi namar hakine kisngi ka jala kajungi kam longsu ka jala ka badon jingsingan tangki jingsir tangki kam sneu ka cabaphat tangki kampanya bro tangki jinga syok bro tangki serut tangki jinga klimlok tangki kam tu tangki kam lute tangki kam kidnap bun ba ki kam sneu hakane ka jala ka jingi takadau ki buar jo ka an ki de ban letinge nganut ban ong ba de namar ka jingklot jong ki buar jo ka an kasa penlong ya ka jing jele jong ki kam sneu hak ka jala ka jingi dang hakine kita yo kepala dep nakaliang jong u papol ubade u we u minister sarkar ula maham ya kino ki basyo ki bakiam ya ki nong drop ula maham ba kimdei ban syo kimdei ban kiam ya ki nong drop nama kalong bean luang te kalong kumba yada ganye ki rusne te kadai naka jing pentelot jong ki buar jong ka an sa jele ki rusne ru hakane ka jela ka jungi ki buar jong ka an kim dai ban aili ki ban letinge namar nakaliang jungi ki pajba de lada de ba wanle ya kakur ka jat ke jonga te wanle dusuman dengan aili lada le mafi ye ki wei lo lada le ki wei dom lo lada trot ki buar jong ka an de mangi ki pajba ru ngimban se ngi haban sim ya ka an ka ketiru namar lada susah jam ke ong bapol kalong be an ban kiam ban syo ya ki nong drop te kamnong in ka bade o ban syo hadu ban daman sao ban syo hadu ban ayap om dei dei ladang kiam ladang syo gide ban kiam gide ban syo hakatar kar kom ban syo ajing senang ke ngim dei ban syo pen sao ban syo pen yap bro habang kiam te habang ladap kiam ru gide ban IT sik buat ka an dei kum tak ban ong sukhen be anyo ya ki bro ki bakwa ban rating khong i kam snu de kamlong ka badai bat kalong kumba pensingan ya ki kam snu ke hagane ka jala ka jungi te nakale ka junga nga kitbok kidwiang ya ito i klong i baja ba inom ja kano ka jing snu i kitbok kidwiang ba ublay trakan rat un don lem terkat bat ito i klong i baja knang ba in light na kano ka jing sneu ka jing mensal to ulay un kerunda ya ito i klong i baja bat nga kermen ba ublay unsa pensiam biangnya ito i klong i baja hapdeng ka jing yawat hapdeng ka jing bomlak namar ngalai i ya ki kubor haki social media ngalai i kila don ki bala share haki WhatsApp group ru ba kila yawat ndre kimlap shu ito iklum te kalong ka ba social ke iklum ba pli isya tombor isya kidnap isuja la kaja ngatrai ki te ki rusneu ki ba
kidnap itu ikhlum but nga kentu ya ki borsnong jong ka nora nong lumbre ba kidai ban phapek ya kibadon CCTV kamera gide ban phapek terter ha ki khapsor ba thadu sos long de ban phapek terter khnang ban lap ya uta ubreu uba kidnap ya ito ikhlum perthai mata perthai ya bu CCTV kamera lada phia simkhie te labe bat ki bor pulit ru kim dei ban penski ndai ki de penstet kumba ki penstet ya u raja baca kasona kide ban penstet kide ban wat penstet kim dei ban le suki namar kane kade ka kamyap ka kam im kam dei ka kam ka masuk laja kat imen simbreu te kalong ka kam ka ba khao ke kalong ka kam ka ba sirke ta kadau dei ban pensuki de ban penstet ka kam ban wat ban pensiam ya itu ikhlum bapli te kumban suban biang saisen ngaken tu ya ki kemi ki kpa sengabhaban ya sumar bahai ya ki khun jompi khamtam ya ki badang rit ki badang khlung phimdei ban su highlight lan ba in yat marwe le kai marwe namar perthai mta perthai snu te mlong re ban su highlight lan bet ya ki khlung namar uru snu bala thmu ya ki kam snu te utang su lok yo lak tie ula le da ka kam ula kidnap ngim la ban i ya ki rusnu ma ki rusnu ki long ki bastat ki bashala takadau nga tentu ya ki kmi ki kpa sebhaban pek bhaban sumar bhai ki khun ki ti khamtam ki to ki badang ret haba fi school ru fi deban let chao let on dei ban su ai lat tang ban wan hi ban lechi te ban le chao let on ke kane ka jingkran ka jonga dei bang kren be tang ki to ki basa haki jaga son rei ki basa haki non kendong ru menta kamlong su ka perthai ka basngan ta kadau ngim dei ban kingsting yaki khun ki ti jungi ngi dei ban sumar bhangi dei ban pek bha namar ki reu sneu kila jelei bha hakini ki por te nakalian ka jonga nga sukwa ban kren tang kumne ba nga kitbok riang ya itu ikhlung ba ublai un don lem kat bat i bat un pelak na ki jingma na ki jingsnu to ublai un pensiam biang ya itu ikhlung te kublai sibun kublai sia jarnu ba pe cekene ka live video ada phi kwa ban tibni sephang kane ka jingkran ka jonga ada pelak tru ya ka video hapo ki video bet bangas pelak dei ha kane ka live video te nalor kane ka live video sampai sabat kato ka video ka bang de pelak na ba finsai halor kane ka jingkran ka jonga namar na kane ka jonga da ka jingso khi kum we kritik bat kum we youtuber ngam la wat su ngap ban su kun ya ka ka bangaso khi ngakwa ban penpau namar ngasal sun yaitu i khlung bapli isu jak la kaja bat om lapsu om siam su i chano ilek bat dei mano bala kidnap i te nagalen ka jonga daga jing sokie ngalah keren bat na kentu ya ki bot pulit lada ki yo ya ki rusne ki deban ter ki deban aja
kide ban ther tinge ban brainstorm tinge nang ba ki kam sneu kin du jat na kane kal jela ka jungi namar daka jing le jam plat ki bor ka anyam taka daw ki sim kabu ki reus neu te nga kentu ki bor ka an kim de ban ajiam ki de ban ther tinge nang ba ki reus neu kin shifting bat kin nomlin su ban le iki kam sneu te parlok kublai sibun kublai sajar nu kila pecekan ke video tongin saya siap yang hak ki bat ki video